Kanegade ko All India Radio Shillong ko kubor ban Pulero Richmond Karluki. Kimat bakong san jong ko kubor man takastep. Presiden kari uloong ba kajingjob ba krautam jong ka Swachh Bharat Abhiyan kadai ka jingkala ha krukom perkhat kibreo. Kajing aitika COVID-19 he India kala tam ya kashispa khan reuklur saufu arlak teli kidos nen kesngi. Menteri Ketenat Pulih Putih ke Sarkar Pedeng ulawan bane peleu jingmut halor ka National Education Policy arhajar arpau ha North East Education Conclave ha Guwahati. Bat lepen kut no ek jing rake ek All India Cooperative Week ha Shillong nen kesngi. Ha shwa bangina pai shaka kubor ke babnya ngina shashkor ya kene ke jing penbana ke badan kam. Kat ba ke India kala thau history de ke jingla aban ai palat chispa klur teli kidos jong ketika COVID-19. Ka All India Radio ka ai jingero ya baro ki doktor ki nurse ki nong trei bana khmat e bat baro ki blashim tika ban poi shu niu maumer. Hendrai ngi maham ki nong sngap jengi ba ke jingi kun persya ka COVID-19 kampat kut. Ngi kentui ki nong sngap jengi ban shim tika pura bat banerap ki weiru ban shim tika. Hagene ka por jong kita masa sngob habot ikini ki lai teli ki rukom le ki basuk. Dang ye ki mas penjengai ni ki wei bat sat khot bahaya la ki kti bat kedur khmat. Naga benta ke jingte bede halor ka COVID-19 pila ban phone ki number yarap kari ki balong not iwe ar like handai nyo pra not sau hunriu but iwe not nyo san but ki number yarap ke jela Meghalaya ki long iwe not pra but iwe not nyo not ka kubor ka babnya Presiden kari Ramnath Kovind ulong ba ka jingjob ba krautam jong ka Swachh Bharat Abhiyan kade ka jingkala ka rukom perkhat ki brio hakari Habakran haka Swachh Amrit Mahotsav ha New Delhi hinin kesngi Presiden ulong ba menta ki brio kilasaki ye kene ke jingkala ka bakrau bha ulai kublei ki brio kari namar bagladan ke jingkala bakrau ha ka bede bat ke jingle khoj ulapan kan mau ba ha ka shitarek urisau menta ke snam menteri rang bado ulap play ka benta baar jong ka Swachh Bharat Mission Urban da ka jingtmu ban penlong ya kinong ba ki balat na ki jaklia kada ka snam arhajar arpu hunriu Hakani ke jingrakhe Presiden ulai ki khusnam hak ba ka indoor kalayo ya ka nam kum ka nong ba ka ba khut tam hakari ba kane ka dega sen ka basan ba kalayo lenter ya kane ka nam ka surat kalawan baar bat ka Vijayawada kalawan balai ka Chhattisgarh kalayo ka nam kum ka jela ba khut tam hakari ka Jharkhand kalawan baar ka Varanasi pat kalayo ka nam kum ka nongrit ba khut tam ka badan hajan kawa Ganga Ka jingai tika COVID-19 he India kalatam ya kashispa kan reuklor saupu arlak telikidos henen kesngi. Katenar ka khut ka kya ka sarkar preng ka etho batang henen kesngi ru lai tika shahendro fulak arpusan hajar ngut kibrio. La ban kedau hangne bakum shibenta jong program ai tika hakari ka sarkar preng ka IA ya kitika syaki jela bat ki Union Territory. Ka jingdan ki bakot ni ka jingpang COVID-19 he India menta kalong khandai pupra point ar khandai na kshispa bar kadai ka bahe tam nadu ubnai leber ka snam balalet ha Meghalaya laifu argut ki breu ke leo thamai ka jingpang COVID-19 henen kesngi bad dakine ka jingdan ki breu ke badang doni unu kunyang jingpang kalong ar spa khandai pongut ki balakot henen kesngi ki don ar pupra ngut shimladan baklat na ka jingpang ha Meghalaya henen kesngi Kad hadu mentai ke belaklat baru ringkat bat ke jingpang COVID-19 ha Meghalaya kalong 6,000 sauspaan rupuh nyungut. Menteri Sarkar Pedeng Ketenat Pulih Putih Dharmendra Pradhan hinin kesngi uleshim bentah ke North East Education Conclave ke belalong ha Guwahati. Banyak keren bat dia peleu jingmut halor ki bentah baper jong ka National Education Policy arhajar arpo bat banpen kre ya kelenti trekam bat dia open trekam da ke jingjob ha kathan. Habakran na kene ke jingyalang Dharmendra Pradhan ulong baiki kendon jong ka National Education Policy arhajar arpo on pentrekam kloi kat bala hagi jela kathan stelam ini bat on ai jihikai ka bamentoy habaro kiliang hakikten bagi kena kikren Menteri rang ba ka jela Assam Himanta Biswa Sarma pat ulong ba ka National Education Policy arhajar arpo ka penyi ya ka lariti beruspa jong kathan Ki Menteri Pulih Putih jong ki jela kathan stelam mingi Chairman ka University Grants Commission bat AICTE kiledon lang ha kane ka jingyalang kane ka kubor ka Wan Shafi na ka All India Radio Shillong ha ka jing persyang ban kentiu ikilat ban pensuk ya ka jing trei ki kamlajong
Ya kakot halor kajingle online registration ya ki cooperative society lapla nin kesngi do principal secretary katanat cooperation ka Sarkar Meghalaya UGHP Raju ha kajingelang balapenlong ha ka Meghalaya Cooperative Apex Bank Limited ha Shillong. Ya kini ke program lapenlong da katanat cooperation bad ka Meghalaya Cooperative Apex Bank Limited ban penkut ikajingrake All India Cooperative Week ka Bahan Popra. Habakran na kajingelang UGHP Raju ulong babon na ki Cooperative Society ki tray hilat luot balawat jingerap na kasarkar hakikap baki kendo jing ulong ba kabenta jong kasarkar kalong ban penklan bat ay jingerap ya ki Cooperative Society kom haga ba penbiang ya kitiar ka ba ay jing hikai bat kiwei Ka Directorate of Fisheries Meghalaya nin kasngi kalarake ya ka World Fisheries Day kum shibenta jong ka jingrake dap sanposnem ka jingyo la ka jong ka jilla. Bala penlong ya ka ni ka jingrake aplau jong ka office ka Directorate of Fisheries Shillong. Habakren ka jingilang menteri ka tanat Fisheries ka jilla ba asnyaw bahalang dar ulai ka jingiro iki officer bat kinong tre ka tanat Fisheries ki belatri shitam man ay jing syakri ye kinong ridok ha ka ni ka jilla. Kajing temu jong sarkar kalong ban paho kajing penmi dokha kenang ban pendap kajing dan kam dokha ha kajela bat bantau ikilat aikam shu ulong ba sarkar kanele banirap ikijing dan kam jong kinong ri dokha ulong ba sarkar kawat ikilat ban penyaso ya ka kamri dokha bat katanat jengok kai perthai kenang ban kentiu ya kajing yo kamai Ka tamasa megong kabade kawai ni kita masa bahe ki garo kalapoi no asya kabakut ha babadam hajantura nin kesngi. Ha gani ka tamasa lapni ki rong ka tem kaput bat kalariti jong ki garo. La saki babunut ki breu kilawan sya gani ka tamasa. Nalor ki jing peni halor rensan la saki ru bahakan yang ka tamasa kiladon ki basa bapher bade ya ki jing di bala syat ha karukom tenrai. Hababan ya ke jing IT lut banyada ya ki hok jong ki kena ke headquarter jong ketenat pulet ke Jela Asam bat ka commissionerate jong ketenat pulet ka Guwahati ka lebo da ki rong blue ha ka World Children's Day arhajar arpuwai ya ka arpo trik naiweng larake kum kasngi ki kena hashituluk ke perthai man la kasnem ya ka jingelap go blue la sedang da ke UNICEF La penpalang da kerong blue ha kejaka ha keleng keperthai ban keren chapang ka jingada yaki hok jong ki kena. La ban kedau hang ni ba ka Sishu Mitra program jong ketenat pulet ke Jela Asam ka bala play ha kesenam arhajar khat kendai. Kadai ka waini ki program ba he atam ha India bai dai bat ka jingajan ha pedeng ka tenat pulet bat ki kena. Menteri Ketenat Textiles ke Sarkar Preng Piyush Goyal ula penbena ba Ketenat Textiles kalarai banbo ya ka Handloom Village ha Moirang ha Jela Manipur. Menteri balawan poi ha Impal nin kana opai sngi nagbenta ka jingwan jingo ba arsngi sha Manipur. Ula penbena ya ka ne ha ka yo peninam ya gi jingshna ba jingthan ka belalong ha Impal. Ulong balajet ka Moirang namar ka don ya ka benta ba kraw ha ka jingi ki la luat kari India. La ban pen kemau hang ne bau Netaji Subhash Chandra Bose ulayalam yak Indian National Army ban kentiu ya ka lama lairong ha Moirang ha kapor bakhe kathma ba baar. Menteri Yadari Rajnath Singh ulong ba ka India bathamai bat badan bor kan ay ka jubab ka badai ya kinu gijing persang jom ka riba marjan ban penthot ya ka jing syongsuk ha India. Rajnath Singh ulong ya kani ha bakran ha ka Shahid Samman Yatra ha Uttarakhand. Klem da ai kerteng badai ke China, menteri ulong badai ban kerensyai balada ka no kari ketemu ban syim watang shi in shi ke jaka jong ke India. Ka India kan saai da ka jubab ke badai. Bat kat tu ke kubor kalkut akan ke step ke balawan syafi nak All India Radio Shillong. Ni pengen mau pi kinong sngap bahak por prabaje ngine so baga Delhi station nak benta ke kubor ka kten Hindi, ke banbod ke kubor ka kten Pareng ha ke por prashteng. Ni pengen mau pi kinong sngap bahak por kendai baje nak ke station pinyo aku kubor nak than stelam mingi ha ka kten Pareng. Kapor mentak la janda partat praduna san minute.